Kajingjor jong Jingdheng kali kabala long kabajubor hadu kata-kata hakithan motpran nakadaw baki kali kimyo yachu nakathan themyo maulong da Jingdon jong no entry sajisen kalapan long yo nong mikmat ka not Shillong constituency uba Adelbert ban penso biang ka surjing dawa jong u syak sarkar jela kani ka Jingdawa nau MLA ka not Shillong ka wan ha kasengi ka bamba u haringkat kinong penyat snong bat USP traffic kila Lait ban jurep ya kathan motpran maukhar bat kiwe ki jaka ka te kathan ha ka nyo tare ku not pra arja arpulai ka Jingdon jong ni ka Jingker ka bathot no entry kala ne mentala palat sansnam kata nadu usnam arjar khat pra hadin balami ka Jingbam don ka Jingsong sok song sngan ha ka te kathan na ka Jingpen ibor jong ki basa ha Metor ka bagila kata kti yo we hybrid Halor kani ka Jingbam Weng ya kani ka Jingker nakaliang uba Adelbert ula ong baka sarkar ka hap ban simrai no kloy ban pen ken ria no e kani ka Jingker hakithan ban rung sa Metor Khnang ban la ban pen keloj na ka Jingdheng kali Barkani ka singiru kalong very relevant barkani ka Jingja poka Metor ki nongsong sinong ki badai ki employee jongka various department jongka government apa ngi manta poka government mendasi no bajekaran kaya jekaran ngi scam bakanong successful ngi scam bakanong say so baginom la mas pinbi sai ba but khantam ya semua ba ka government hi kadai ban perkriya no Mardor klan pan slam shu ya kini ki nong tre ki bana nong the po ka themyo mulong but khantam ya bang ko ban ko an bu ka jingkali ya government of the day whether the government of the day they should prove whether it is a government for the people or whether it is the government of few community. Ini bang kuat orang punta. Nalor baka problem kimla ban Weng ban penkerja ia kini ki nongsong senong. Jadi kini ki syakri saka hak ti jaka thami mulong. Sekini sekita jaka ka bangila temu ban bu eki ko government ka plan. Ka sosi par kalong ba ka government ka pan sim ki jikit clear. Ki wan bu sekiti ki barigir Jingker. Bomsa ban ya through nak te jaka. Kini kalau orang ki jingke ka bala. Nilai sya ko bi nongsong senong Kuminong song jong jala kuminong song jong ki area ba marchan mani Jingdheng kali ka long palat lakta Shillong brokui mapi ko ka government mapi bro ka bor suba phle lak jong kamram la pidang ye kon sim ta ka por ban pan kriya itinong song ndai immediately dongkam ban Weng no ya tu barigit Khnang bala ban plat ya traffic ba kanon ka flow of traffic ka basosi sisu along ba kani ka government MDA government 1, MDA 1, MDA 2 kali kaju. Apa sosi bakalong ba on every matter subject. Kapan tukular beri kakut. Rangi pai ka traffic tu, ka tukular kakut. Rangi pai lagi isu ibu pair lagi deki noikai, lagi deki coal mining, coal transportation. Ini ru kali kakut kapan tukular kini tempau ya jeng trot jeng government. Tengah semua bakal government. Kadai ban Weng nak Mardor yang tiga barigit. Kalau bu Jingker hang tiap ko thami mulong Khnang ba kanong jing sok sad bar ka government kapan proof la kadai ka jong ka we ka jai ban riu na kadai ka government jong kinong song snong ka jala pro koi